lapi red bor lapi telat jar lapi de banyam ba ong ba phim la kot shaka kerteng bat kanam kani ka dei kawai na khot na ka jingrai na ka poitri ka dui tarak siar uklor bat kani ka jingrai ka dang ka jingmot alor ka kubor ka bangin wan ra shapi menta shapang koi ka samla ka barang shit pendap ya ka jingpuli ka examen higher secondary school living certificate HSSLC science stream bat ban yo khet yo so da ka bagayo first division but artli ki distinction haka subject khasi but physical education hadien bak embos kala pen banaya ka result menta ka singi ka khandai tarik ujumang kani ka samla puli ka puli he ka wai ni ki school ba paw ba ka tain sora kabala tep kum ka Ram Krishna Mission High Secondary School but wadla kala pendap ya ka take examen rei menta kan hab banchukmi lenti manupat ban krishan yaka bakan jam shakmat pan peteng yaka jingpuli ka bakham chejong namar na ki daw jong ka jingban ka jingjinjar ka ye habo shilong me lukurwa ka atiaru yet yaka jingtep halor ka jinge ka bakani ka khna ka ye kandu haka bani kong la sham bakani ka samla na du menba kadang don hapo school ka long ka khna ka ba start pat ka bajuan hakikardan ba khmat par hadien ka jingklat no kupa ka jingyo brio no hunman kala kandu jinge shibon nakabenta ban peteng biang ye gajing puli namar bakla hab banchushong sa no batang la kakmi kabla no karta bachu im da kabarab kani ka samla ka de ka bakerteng kum ka wan hun lang khongriat ka bashong basa ka shnong lat moplang ka baha bapo ka East Khasi district hakipor balaj na gajing puli bunsien ka jurap kam yala kakmi yaki kambieng kamsem bat kumjuru haka kamrep kamriang nakabenta ban pendap bat ban pinbit pinbiang yaka yeng kasam katkum ka jingtep ka bayo lum kat hadu pakan pendap ya ka HSSLC ka samla wan hun lang kala ban peteng ya ka jingpuli ka dei na ka jingerap jong ka tanat social welfare jong ka sarkar jilla hendrei namar ba umla shu ban yo ya ka jingkershan na ka tanat social welfare namar ba kala palat ya ka khat prasnem karta kalawei jong ka ni ka samla menta ka sa ha ka umdum namar ba ka kme kala dep ban kranchai ba ka anum la shu ban kershan ya ka jingpuli halor ka ni ka benta la yo ru ban yakran ba ka samla wan hun lang tinaduk mensrai em tu por mengali skul e te long pani pajungi ro ba im da khlan te tu ki por long itap sa heu em tu sai bala kham temen e long im la hi wat ka bam e ru long im la te ban pendam te da poi kelas da kum tu da la kham poi kelas 6 7 em tu ila kershan sa iba ayum tu te la poi kelas e em tu pade iba jungi ru long ila kham he mo tu ki por i pet kum tu e nga te tambah kham sham jing e pade ban pendam mo te na i te i kong pade te i pa ya i penyarap e nga pade tu tengah sa dalat nang ni pade nga sa let ha la jung oi e da let chati e ru kham buan hi ki jing e long ha tu ka pot pade i baru long i pade ing beriu de dang la te ban pen sa ba ya rap sana shlong e long kham sting te dapoy je so rap de long iba jugi pede long adan brio to ka por pede te long la kham khia kan mo saban da menta pede long e to adap khat pras nem em to pede nyo shu de ki jinga rap ayu te kham e te ya ka social welfare bas la hal tu ki por te hawar ja khat phrai e long bas dang ban thep kerteng e tem to dai te kong te nadu kata hi ka por kan nusnem ki aji rap ipi na le nuka trap social welfare license nusnem pram ni thyo arajar khat phra du arajar arpho kum tahi bai kam sem la thank you ni ka ji rap no ka social welfare department namar ba ga adap khat phra sne ma to ka puat te kim na shu de te hadin bang layo ka result ta kasni te kan ka social welfare kam la shu ban ya rap ya nga na mang la kanjo ya khat prasnam te email ru imla hi ban kersan shu ya nga na mar ba isu rap te ajing sha te nga kwa hi ban pande ka jing kuli ka ba kham sa charong to pikir panem pa ino ki la don mono no wala ya hoi dadan hinung ya rapte nga karpan namar ba ngarang ko ahi ban puli kham sa charong ka jingya linti jong samla wan hun lang khongriat ka jing puli jong ka
บัดคำตำฮัชัวบันเป็นเด็บยาเก็กเซเมน High Secondary Living Certificate กลากันโดชิบอนกิจิงเฮนเรย์ฮักกุมกันนี้กปอร์ลาดันกวยกลองกมีกบลาเต็บกุมกะกองดิเลนคาร์นายอร์กบลาเล่บันยากรันบักตนัด Social Welfare บันอาจิงรับยากันนี้กสัมลาปุลีนาดูอุสนามอาร์จักขัดพระฮัดูบักันดาละบันเป็นเด็บยากันนี้กจิงปุลีบันกองแต่นำมากันทุกคนรู้จังแต่คำดันก็มีชูนักตะขาดาวกี่อาจิงรับกันจีวันพอเซลเฟร์กี่อาจิงรับแต่งานอะไรจิงอิสเนย์ปัจจัยini ba im pa itu ba i kemir im dan ber ba pi basu im nak rep irep sensar irep pan ba pi khla te ngaso snei kin nam ta jung i ma i dang kwa kin pule dengan ban se kin ngali yalam de i kemir pos refer dengan ong kin ajing rap lem kin ta kada maki lu ki ai kada iyo pada benai beteng kin kada hus nam i wa pi yo ban rap yi hau ajakat pram haus nam ajakat pra ajakat pra ni suatu pemerintah nagalen di Social Welfare Department kan mla syuk ban kerjaan ni atau bintaram de ki wei pat kilat kiliti ban i nyo ke jingrap ba indang teng ke jempule ngai persiang ba kata ngai keren i kong ki biar trip Social Welfare ngol dalong kepala ta sung pha ban yarap lem kenya i namang itu kena i ba biang hi ke jempule batista takadaw kan ngar ngakwa hi i tang bangam sudan lat dengan supun ya ki kan kini pelelat lem kini pelenti lem nakaliang ka kong ti khong riat ka badi ka kme jong ka samla wan hun lang ha pedeng karta jong ka jingno jong ka met ha bai kren bot usulong mel kala pen pau ya ka jingkmen ba ka khon ka yo ban pas ba henrei kala pen pau ya ka jing ben yaw namar ka jing bam la shu ban nang karsha ne ka jing puli jong ka khon wadla da ka dang thrang ba ban petengi ka jing puli su jong nga sungu komen ben kum ta ba su ông cũng nói su ai không lấy rồi à cái tất cả kita kata ka office dong social welfare mau balong kum kata ka kam sarkar bakila ya rap lem na ko banta jong nga bakan yo lai puli na ka khun ba na ka jing ya pen kren lem jong itai kong te nga ai không lấy rồi à itai kong ba trai po ko office social welfare bakila ya kit khialem te kala poi kin menta se ya ka kelas bukan ar bet kala bet menta da kala raj oh benar kalian jonga tengah semding kin tim nuat lat kan ka rukom kejing mi ru dadon su mi to melumala tang bam ru dap wong dadon kinong yarap lem te yo kan pli biang kin kalat kan dai puli so semding ri usniang ru ben he rano dari usniang ru dadi taksi phau hajar te ko bai school pade ki bekat no phau hajar mo khat san at phau hajar dang lut te so semding nakaliang usilong mel kurwa khatiar hakash potrik ujumbang kan leit bani kendo yaki kli nong punya yaki college hakanong ba laki la ne em ban yarap ban kershan yaka haki jing puli ki ba khamalor par ka boru ka jinggerpat ikinu ki long yeng ki bala ban ajing kershan bakin pentep shakani ko office tang bakani ka samla kan yo panya chakmat ban yo khe chu yo so uban long kum molun nai tang yaka shimet henre yaka yeng ka sem pat yaka ri parok koi